Nyngkong nyngshah ba nga khublei ïa Bah P S Lyngdoh ba pynmih ïa une ka let's debate. Hato lah ba kha khun bun ngut ne kha khun khyndiat ngut. Te nga pynithuh sha lade, nga dei Marsis Nongrum na Nongshken, na ka thaiñ border Bangladesh. Na ka liang jong nga hi, nga kyrshan ba kham lah ban kha khun bun ngut ban ïoh ba kha khyndiat ngut. Namar lada ngi peit na ka ktien jong U Blei ruh, Genesis ka lynnong ba nyngkong, dkhot 28, U Blei u la kyrkhu ïa u Adam bad ka Im. U ong, to nang kha, to nang roi. To long kynrad ha duriaw, ha khyndew, ïa ki symleng bad ki thaw baroh. Kata ka bor U Blei u la ai. Nangta shuh shuh, na ki 10 hukum, U Blei u la ong ha Moses, wat nang pynïap. Te haba ngi peit mynta pat ka jingïeit ka la man khriat. Namar balei? Ba ki kwah ban pynduna khun. Kim sngap shuh ïa ka hukum jong U Blei, ïa ka aiñ jong U Blei. Te ka long ei ei kaba ma lada ngi leh pyrshah ïa ka aiñ bad ïa ka hukum jong U Blei. Te na ka daw nga te nga ong lah ban kha khun shibun, namar shngaiñ ka imlang sahlang, shngaiñ ka ïing ka sem, ka shngaiñ ka ri jaitbynriew, haba ngi bun paid, bad ki barabor ruh ki tieng bad ki sheptieng haba ngi don kata ka jingbun paid. Te ngin peit khyndiat na Deuteronomi ka lynnong 16, dkhot 8. Shaphang ki nongbishar bad ka jingbishar hok. Men ym pynkynriang ïa ka jingbishar, wat ñiew shiliang khmat, wat bamsap. Nangta sa na ka jong u Paul, ka shithi ba ar u Paul sha u Timothi, ka lynnong ba 3. Ha ki sngi ba khatduh ki briew ki long ba sarong, ki long kiba hangamei, ki bamsap, ki spah, ki thok, ki shukor, ki ïeit jingsngewbha, kim ïeit ïa U Blei, ki leh riewhok riewniam, hynrei ka kam pat jong ki ka long kaba sniew. Te halor kane ngi lah ban ong ba namar kumba ong biang, ka jingïeit ka la man khriat bad ki briew mynta kim ïeit shuh bad ki kwah tang ïa lade, namar ka daw ki kwah ban kha khun khyndiat. Te lada ngi peit wat ka sorkar ruh ka ai ka hukum, ka ai ka order ïa ka health department, ka ong pynduna khun, pynduh khun. Leh kita ki tiar ki tar laiphew jait ban pyntroiñ ïa ka khun miet ïa u briew lane ka briew. Te hato kam dei ka jingkwah rhah? Hato kam dei ka jingkwah spah? Hato kam dei kata ka jingleh thaw aiñ stad? Kim tip shuh ïa U Blei. Ki sngew stad tang ïa lade. Nga pyrshah jur ïa kane namar U Blei kam long da lei lei em ban ong ban pynduna khun. Namar ngi hap ban bud, hap burom ïa ka aiñ jong U Blei. Shisien ba ki ong ïa U Trai, haba ngi sngew ïa U Blei, u kyrkhu hi, u tip hi. Hooid, wat la ngi pop ruh U Blei kyrkhu, ngi hok kyrkhu, haba ngi pop kylla ba mut. Kata hi dei ka ei ei ba bha tam ha jingim jong ki briew. 2023 ruh ka health department ka la pynbna ka jingpang AIDS hapoh Meghalaya 8000 tam. Kita kiba ïoh jingpang AIDS ki la long lypa, ki symbai bun. Kim don jingmyntoi shuh. Namar balei? Ba ki long lypa, ki la don jingpang, ki ap sa tang ka jingma bad jingïap. Namar HIV ka AIDS ym don ba lah ban sumar. Te halor kine ki mat nga pyni biang nuksa hapoh Manipur bad hapoh Tripura. Ka Manipur la synshar da Kuki Zo. Hynrei mynta la leh donbor da ki Meitei Hindu heh paid. Namar balei? Ki la shong la sah hangto, ki la leh donbor ïa kine ki ri paid kiba dei ki trai muluk, ki trai jaka. Ha Tripura ruh kumjuh hi. Synshar ki bar jylla ïa ki trai jylla. Synshar u Bengali ïa kito ki trai jylla hapoh Tripura. Te hato ym don jingma ha ngi hapoh Meghalaya? Kine ba ong hi ba kha khun khyndiat kim don vision, kim ïohi jngai ïa ei ban sa jia hadien 10, 20 snem. Hato lah ban tip? Em, ngim tip. Lada ngim long kiba phikir, lada ngim long kiba peit ngor, lada ngim long kiba kha khun bun, kata ka mut ka jingma ka la ap ïa ngi hi ko para doh, ko para snam i jong nga. Nangta ngi peit ban kynmaw biang sa ka CAA. 11 tarik bnai ba 3, 2024. NRC, kumjuh ka UCC, ha ka 7 tarik ba 2, 2024, ki la pynmih ïa kata ka aiñ ban pynlong noh ïa ka aiñ ruh ha kajuh ka por ban kino kino ki ri paid, la ki Hindu, lada ki Jains, la Buddhist, kiba don ha Bangladesh, Pakistan, Afghanistan, ki lah ban register ban rung hapoh India ban shong shnong. Hato kam ma ïa ngi ngi thap border? Hato kam ma ïa Meghalaya ka jaka ba ïeit jong ngi ba tang khyndiat ngut? Hato phim tieng para doh para snam? Nga te nga i ma ba ïa kane. Ban ka pyrshah jur ruh ïa kita kiba ong ba lah ba kha khun khyndiat. Namar ka long ei ei kaba jingma ba lah pyntroiñ ïa ngi hadien habud. Te nga lei lei ba don hapoh ka border. Nga la i tieng lypa. Nga kynmaw ïa i jingkren jong u rangbah, tang ba ngam kwah ban pynpaw kyrteng. Ai da AK-47 lane AK-47, siat beit ïa kito ki khar Bangla kiba wan tuh wan lute, kiba wan leh kam tuh kam thim mynmiet mynïong, kiba bat bor, kiba leh bor kynthei khynnah. Hato ym tieng? Hato dang lah kha khun khyndiat? Ne phi kwah ban shong kha pynman da u khar Bangla ne? Ne phi lah ban ïoh da kita ki briew ba nabar? Hato kam long ba jot kaba brem? Ka snam i khusi ka dei ka snam khuid, ka ri tip briew tip Blei. Te dei ta ka daw ko para doh para snam, ngin ïeng tylli, ngin leh pyrshah ïa kane ka jingeh baroh, ngin ym ailad. Namar kata nga ai ka jingkhublei kyrpang ïa ka seng bhalang ruh ba ki ILP kiba leh khynra trading license. Hynrei ka sorkar pat ka leh mynleh. Haba ong ILP, leh mynthi. Oi ngi ai, ha Delhi pat em pat. Ka jingmut ïa kata, te da ka daw ko para doh para snam, ngin ïa tylli kawei, ngin leh, ngin leh pyrshah ïa kine ki jingeh baroh. Namar da ka jingtylli hi ngi lah ban ïoh ïa kata ka jingjop. Kumban ong ruh ngi don shai khyndiat hi ba don ka Sixth Schedule ka District Council. Ka kynda ka ïada ïa kata ka khyndew ka shyiap. Bad kam ailad hi ruh ïa ki rit paid. Hynrei nga i ka Sixth Schedule mynta ruh ka sorkar ka sdang pyntroiñ da ki aiñ khlak khlak. Te namar ta ka daw ngim dei ban ailad kum ïa kine ruh. Namar lada ngi ailad ka lah ban leh bor thombor, ka lah ban pynjot ïa ngi hadien habud. Te lada ngi phai mynta sha ka estimate population 2024 hapoh Meghalaya ka long tang 34 lak 8094 ngut ki paid nongshong shnong hapoh Meghalaya. Khlem pat kheiñ ïa ki paid Khasi. Te halor kane nga te sheptieng shibun eh ïa kane ka jingeh, ïa kane ka jingma, ïa kane ka jingleh kaba khraw. Ngi ïohi khak shi khak ka jingjia hapoh Langpih. Ngi ïohi khak shi khak ka jingjia sha ka thaiñ Jowai, sha khappud Assam border, ki para doh para snam jong ngi ki leh ren bor thombor. Hato dang lah kha khun khyndiat ban pynïap kita ki ba nabar jylla, ban leh beiñ leh khoh? Em. Nga te pyrshah jur ïa kita ba leh kumta, ka lah bha ban sah bad kita ki mynder ri. Namar balei? Ba ki kwah khyndiat kumno haba la ïohi lypa ka jingma ka jingeh ka la wan ha ka ri jong ngi. Te ka daw ko paralok ba ïeit, ko para doh para snam, ïeng ïa tylli kiwei. Te ta ka daw nga kynmaw ïa jingkren jong uwei u lung bakhraw, u Bobo Sotham, ba ym kwai ha ïing U Blei, u ong, sa shisien kin khih ki maw, sa shisien kin win ki khlaw. Ka ri Umsnam kan ïoh uma, to ngin ïeng ïaleh pyrshah ko para. Namar kane ka long ka jingjop lada ngi long kiba ïatylli. Te kynmaw u ong biang u Sotham, ba ïoh ngin long ki nongtong um bad ki nongthoh ding ïano re. Te kynmaw ba ïoh ngin tong, ba ïoh ngin tong um, ïoh ngin thoh ding ïano re ïa ki bar jylla. Te ta ka daw ïeng ngin ïaleh pyrshah ïa kane, ngin ïatylli kawei bad ka jingim slem im ka jaitbynriew, im slem ka ri jong ngi. Lyngba ka jingïatylli kha khun shibun shibun ka long ka jingshngaiñ bad jingjop ka ïing ka sem, ka jingjop ki khun samla, ka jingjop ka ri jaitbynriew bad jingjop ïa nga ïa phi bad ïa uwei pa uwei. Khublei shibun.